shisha ko try ayung in sarong ayung in krena ble in sarong tangan ko we ble di namar bagi tepan itu yemi ble but mamiru mi itu yang ia try hallelujah pa ba yen yuan ban man yemi na ko por yuan ban dam si yemi ko try Biang kecing ya roh, biang kecing mani ni ki kun ki jom ya kutro, habis ni wan shmi dekat dok nucun ya belai. There is no glory in my own wisdom. There is no no
bangin yarwai. For you are high and lift up. Jam kisur. Ay bakasur ka jam kan mi ani ka pom nang Lord, you are high and lifted up. The glory of the nations. For you are high and lifted up. The glory of the nations. You are high and lifted up. The Lord of all the earth. You are high and lifted up. Creator, Redeemer, and I will boast in knowing you. And I will boast. And I will boast in knowing you. One last time. And I will boast in knowing you. Amen. Hallelujah. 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 Bilang macam ni kapal. Hallelujah. Hallelujah. Ngi ai ngo yo blay. Mo bangi dang yo ya kalat, ngi dang yo ya kapor hakaba. Ngi la bangi nya wan lang kum ni. Kum ki khun ki jong u bandon haka yeng ka jong u bandon haka jing don ka jong u. Bat haka bangi dang la bangi yo sngoy ka ktin ka jong blay. Amen. Amen. Dengan ai ngo ru yai apostle kum juru yai pastor Danny ki ba ai nga ka ni kalat haka bangan yeng bangan ya sam ka ktin ka jong blay. Amen. Ka donut ka jonga ka ngolong excited mo haba ngi yo lani haba nga yo bangan banya sam ya ka ka ba ublay ubo hapo ka donut ka jonga te hakani ka step ka ka banga kwa bangin ya pai bangin ya pet ringkat lang bat nga kalong naka kitab Genesis ka lenong ka ba arpun riu ka dokot ka ba khat pra ka kitab Genesis ka lenong ka ba arpun riu ka dokot ka ba khat pra te u Isak ulapha ti biang ya kita ki pukri ya kiba kilala yati minha kisngi u Abraham u kpa jong u naba kita ki Filistia kila setno yaki anda la yap u Abraham bat ulabo yaki jo ki kerteng haki da kiba u kpa jong u ulala khod yaki hakani ka dokot ka bakhat pra jong ka ni ka linong jong ka kitab Genesis ka ba arpun riu ngiyo ba u Isak u ti biang ya kita ki pukri ki ba u kpa jong u ula depti menshua ngiyo kani haka kitab Genesis ka linong ka ba arpu way ka dokot ka ba arpu san bat ka ba laipo mo hakani ka kitab ko ong bat u Abraham ulas neng ya u Abimelech Shapang ka pukri ya ka ba ki Shakri jong u Abimelech kila yakni da ka bor kadukhat ka balai pokong uru ulaya thu na ba yakini ki hinyautali ki khun langbrot kentei men shimma me ken na ka kti jonga ya ka banlong ka sakhi hanga balong mga ubalati ya kani ka pukri te kani ka pukri kini ki pukri ka ba u Isak uti ki dei kita ki pukri ki ba u kpa jong u ula de banti ha ki por ki ba menshua bar ka ka bangiyo hang ni ha ka kitab Genesis ka lenong ka ba arpun riu pade ka long ba u Isak uti biang mo ulet ban ya ti biang ya kita ki pukri upha ya kita ki Shakri ki jong u bakin ti biang ya kita ki pukri yakini ki pukri la setno nei da kita ki nong Filistia ngin sapet mo kini ki pukri ki long kita ki baki Shakri jong Abraham kila depti menshua ni habangi pai shaka jing ka jong Abraham ngiyo ba u ya kata ka jing ka ba u ya na ka we ka jaka sha ka we ka jaka ni ringkat bar ka yeng ka sem ringkat bar kita ki jingri jingdop ki jong u ni bat ha kata ka jing ya ka jong u ula poi ha ka ni ka jaka ha Bershiba bat ula te ya ka duan hangta bat hadien bau Abraham ula yapno u Isak ru mo ubalong ukun ujong u neru ujushang na kawe ka jaka sha kawe ka jaka but day hang ni ha ka linnong ka ba arpun riu ngiyo bau Isak ula poi sha ka ni ka shnong ka ba ki khot ka gerar but ha ka ta ka por
hakaba u Isak u poi hakani ka shnong ngio I baka ni ka shnong ka don ha kata ka ka nemsniu ka don kata ka nemsniu ka badon ha ka ni ka shnong Gerar. But habau Isak ula poi hakani ka jaka shimla tip ba ublay ula de ban ai menshwa ya kata ka kular ha ukpa jong u Abraham. But anda haba u poi hakani ka jaka ha kata ka lenti kat ba udang yat mo ban poi shakani ka shnong shpo Gerar u try ula pau ha u try ula pau ha u but ula pins biang ya kata ka jeng kular ha u Isak. Ngin yu ka ni na kani ka kitab Genesis kalinong ka ba ar pun rio ka dukot ka ba ar but hadu hen rio. Tungin pai bangin puli. Kong but u try ula pau ha u but ula ong. What let here shakari Egypt to shong sa ha kata kari ya kabangan ong hame to shong nong way katu katni ha kani kari but ngan ai yakini baro but ngati ngan long lembat me but ngan kerku ya me namar hame but hau sembai jong me ngan ai yakini kiri baro but ngan pendep scam yala ka jingsmai ya kabangan smai hau Abraham ukpa jong me. But ngan pinbon ya usembai jong me kum ki klur beneng but ngan ai ha usembai jong me ya kini kiri baro but ya kijat benriu baro ka pertai en kerku ha usembai jong me namar bau Abraham ula shashkor ya ka tien jonga but bau ula sumar ya ka bangala hukum ya u ban sumar ya ki hukum jonga ya ki rukom jonga but ya ki tenrai ka jingsneng jonga but u Isak ula shongsa ha Gerar kini kidei ki jingkular kiba ublay u ai sya u Isak katba udang don halinti sya po Gerar ublay u pentemai biang ya kata ka kular ka ula depan ai sya u kpa jong u Abraham u ai biang u pen scam biang ya kata ka kular ha u Isak ban ngyo u Isak ula kongo yo ublay bar ula syong ula sa hangta hapo kani ka shnong Gerar. But ngiyo hang ni kumno ba ublay uwalam ya laki jong ki brio mo sya kata ka jaka ka ba ukular but hang ni u Isak ula syong ula sa but u try ula kerku sikat de yo but ngiyo lanangi puli ya ketuka lenong ngiyo ba ublay ula da kerku sikat de ya u Isak but ula manbha ula nang kam kraw ru mo ula nang kam kraw but ula nang roy hadu ba ula long uta ubriu ubakraw but namar kata ka jing manbha kini ki Filistia baru Abimelek ula ong yu ba un kinria no naki ula Abimelek ula beno ula ong no yu ba un mino un let no na kata ka jaka namar pelai kata ka jing roy ka jong namar kata ka jing manbha ka jong but ngiyo ha ka dekhot ka bakan nyo ngiyo ba u Isak u kinria no nang ta but ula let ban shongsa ha ka pentor Gerar kamot ula mino na kata ka jaka ula let ban poisha kita ki pentor pede jongka Gerar. Henry ki Filistia pede kila le kumno kila ya set no ya kita ki Pukri baro but kila ya pendap ya kita ki Pukri daka kendo hang ta po ka pentor hang ta po pentor jong kata ka Gerar ki don kita ki Pukri ki ba ukpa jong u Abraham ula de banti menshwa Henry ya kita ki Pukri pede kita ki nong Filistia ha kita ki por ki ba menshwa kila de ban set no yaki kila pendap no ya kita ki Pukri da kata ka kendo ladangi pet na ka dekhot ka bakatsan hang tungyo Henry ki Filistia kila ya set no ya kita ki Pukri baro but kila ya pendap ya ki da ka kendo ken u Jesu uang habangi yo ya kata ka jingpenem uang ba ki Pukri ken mi nangi
Nyo iha ka gospel kat kum u Yohanes ka lenong ka bahnyo ka dekot ka balai pupra kong jar u banget hanga kumbala ong ka jingtho ki wa ba im kin ya tu no na ka donwood jong u. Kita ki wa u Jisu wang ba jar u banget hanga unu u banget hanga kin mi ki ai kita ki wa ki ba im kin tu no na ka donwood jong u. Ngio iru ha ka gospel kat kum u Yohanes ka lenong ka basaw ka dekot ka bakat saw hang tu kong henrei unuru ubandi na kata ka ya ka banga ngan ai ha u om sliang lanuru henrei kata ka ya ka ba ngan ai ha u kan long ha u ka pukri ki ka ba kersoi sya ka jing im bam jukut. Nagini kita kot ngis ngau tu ba u Jisu u ai ya kata ka jing kular hangi ki banget ba kita ki ken kersoi na ka jing im ka jongi but kita ki ki ba mi nangi ken ai jing im henrei ngidon ya unong shun ubam kwa ya kita ki ba ken kersoi ubam kwa ba kita ki ken mi lani ken tut na ka jing im ka jongi kwa ba kita ki ken wan ra ya ka jing kia but ke ka ba u ni ule u tau nong shun u jongi un wan ra u bishni un pendap ya ka jing im ka jongi da kata ka jing long do un pendap da kata ka jing brai un pendap da kata ka jing bamap ka jing jaitu ka jing alia ka jing bishni ka jing pihun un wan ra da kita ki jing long ki ban penlong ya kita ki ki badan ha ka jing im ka jongi ba an set no ya ki ba an khang no ya ki ba kinumi kumba kini ki Philistia ki le kini ki Filistiaru ki set ya kita ki pukri ki pendap ya kita ki pukri da ka kendo ngiru ha ka jing em ka jongi ngidon ya kita ki pukri ujisu ukular uang ba kita ki ki ba im ken tuat bar ken mi na ka donor ka jongi bar kita ki ki ba don ha ka jing em ka jongi ken wan ra ya ka jing kia henrai unong shun u jongi kwa ba kita ki ken mi na po ka jing em ka jongi namar utip ba haba kita ki ken mi na ka jing em ka jongi ken wan ra ka jing kia dai nama kata kada u ya le kat bala ban set ya kita ki ban set no ya kita ki pukri naka donor ka jongi ba kita ki kinumi ba ngiyo uwan ra ya kata ka jinglong do uwan ra ya kita ki jing brai uwan ra ya kita ki baro kibam day bakin set no ya kita ki kenang bakin tut naka jing ka jongi habang ipai biang siya ka Genesis ka ba arpun riyo ngiyo baka don ka nemsniyo hakani ka shnong gerar hakata ka por ka ba isak upoy siya kani ka shnong ka don ka nemsniu bat ka long ka por ka ba terkhong bat day hangni u isak u retrace biang u bot pat ya kita ki sinjat ki jong u kpa u jong u bat u phati biang ya ki pukri ya ki ba layati menha ka sngi u Abraham u kpa jong u Isak usngau tu bahabala set ya kita ki pukri habala pendap haba kita ki nong Philistia kila pendap ya kita ki pukri da kata ka kendo usngau tu ba kim yoshu ya kata ka fresh water kim yoshu ya kita ki ki batamai dei namar kata ushim ya kata ka rai hakaba anti biang ya ka bat kata ka rai kaba ushim kalong ka rai kaba bha namar belai hod banti da kita ki pukri ki batamai kan shimpor kalong ka ba bat tikna ban yo ya ki tikna ban don ne hod wat haba phati biang ya kita ki pukri ki blade banti men shiwaru kamdai ka basok kalong ka ba henrei ka don pade ka jing tikna ba hangta ka kan don ngasngau ba ublay ukwa yang iru bangin pai bat bangin pet shaki jing ki jongi bangin pet shala ki jong ki jing ki jongi lesing i don hapren ka jing terkhong jong ka jing les ka jongi lesi kam long shu kum haki tu ki por ki banginang shu pediang ya utrai lesi kata ka jing shitrehem kala blood bat kala duno hatungi don kata ka jing terang ha ka jing ka jongi
Lesi kita ki pukri ki badan ka jingem ka jongi la set no yaki kemi shu na ka jingem ka jongi la set no yaki da kata ke ki jong ka perthai da kita ki jinglong jong ka perthai da kita ki ba ngisngo kumbala biang ngisngo hon lesi la set no da kata ka jing jai tu ka jongi la set no da kata ki ba amdai bandon ha ka jingem ka jongi bar ngas ngau bau blay kren tang shangi shimet henry ukren ru syaka balang ngas ngau bau blay kwa yangi bangin pai biang ban pet kum no ngilong hato ka jing shet rehem ka don hato ngi terang ya ka jing don ka jong blay hato ngi iet ban wat ya ka kmat ka jong blay hato ka ta ka jing iet ka ban ning kong ka dang don ne em ha ka jing em ka jongi hatu kita ki wa ki ba ki tu nye na ka balang ka jong u ne hatu la set no ya kita ki pukri hatu la set no ya kita ki da kata ka jing sngo labiang da kata ka jing sngo hon ka jongi da kata ka jing long indifferent ka jongi da kata ki ka jing sngo ka bas ngom bar ki shu biang ben lani hatu ngila shu melen ya ka jing don ka jong blay ngas ngau hakane kasngi ublay ukwa yangi bangin tibyang yakini ki pukri bat ban wengno yakini ki baset yakini ki pukri bat ban syabyang yaka bakan kersoy ban syapat yakita ki ki batamai bakan tut biang sa sisin hatungi kwa ban tibyang yakini ki pukri nganget scam baladangi let biang syakita ki pukri ki bangilati nabas dang kabalang ngin shem ya ki wadut ki batemai ngin shem ya kita ki ki batemai bakin kersoy biang nang ta ngiyo bahaka ri khasi jaintia jongi kidon kita ki pukri jong ka Ribaibl ki baladon ha ki por ki ba menshua ladang iti biang yaki ngin shem bala reviving da kita ki ki jong mensim bakon ki bangin shem ha kita ki pukri ki ba kita ki long shua ki man shua ki jongi kilati habau isak uti biang yaki pukri ukwa baka kan kersoy bakan yai kersoy nganget scam bangiru iway pa iway ngim kwa bakita ki ken dono henry ngi kwa bakita ki ken yai tut bat ken yai kersoy na ka jingem ka jongi ngim kwa bakin ne tang kat tu kat ni por ngim kwa bakita ki ken ne tang kat tu kat ni benai henry ngim kwa bakita ki ken yai kersoy bat ken yai tut ken yai mi na ka jingem ka jongi namar kata ngim dai ban sngohon ngim dai ban sangeno nakabati ngidan kam banti shadu ki bajeliu but banti syakita ki bajeliu kadawa yangi ya kata ka jing yai ne ngin syam bakat bangidang ti syak bajeliu kat bangidang ngam syak bajeliu kan long ka bakham ngin pet hakani ka por kumno ngenti ya kita ki pukri jong ka Ribaibl bat ka ka banja habang ngiti kumno ngenti ya kita ki pukri bat ka ka banja habang ngiti biang ya kita ki pukri kabening kong nganget scam bahaba kita ki syakri ki jong isak kilet ban ti biang ya kita ki pukri ki ba ukpa jong ulati menshua kawan ka jing that kawan ka jing sliang namar haba kiti kasngi ka basyet kerang ka syo yaki bat hakata ka jing syet jong kasngi lesi kawan ka jing that kawan ka ta ka jing sliang haki henry ha pedeng kita ki kini ki syakri ki jong isak kim shim la kenyo kim shim la sange na kabanti henry ki yai beteng bat ki yai ti kumanga ong ne babanti yaki pukri ki batamai lani banti biang yaki pukri kalong kaba bat kalong kata ka ka ba shimpor henry ngin sngow hakum kata ka por ka bangingiti ngin sngow ba kita ki jing persyang ki jong ikin long ki batelot ngin sngow kum banginum la banti hadu bangin da yo banya kendu ya kita ki henry ngan ong shapi kat bangidang ti anam don uno mau siang ru ubala ban shan ladang iti singiti nakaju kajaka
Ya ka Bible ngiyo bala kha ya ka haka jing duai. La kha ya ka revival haka jing duai. But ka don kam yang bangin yai duai. Ka don kam yang bangin ti ya kita ki pukri da ka jing duai ka jongi. Ka khot yang haka bangin yai ne hakita ki jing duai ki jongi. But kat bangi dang ti da ki jing duai. Ublay un bu hangi ya kata ka jing terang, un bu hangi ya kata ka jing seliang, bar kata kan pelong yangi bangin terang ya ka jing don ka jong ublay. But day kan ni ka jing seliang ka ban pela yangi bangin yai ti, bat bangin yai ne ha kita ki jing duai. Ngoong ba ya ka Bible lakha ha ka jing duai. But habangi puli ya gini ki past history jong ka Bible nginyo ba ki Bible baro ki bala ja ki por ki ba menshwa ngiyo ba lakha ya ki kisdang na ka jing duai. Ki ba bun la penki no da mensim jong ka jing duai. But kata ka jing snokya na ka benta ki mensim ki ba kodor. Ngakan mau haki por kumba shiphouse nami menshwa ka don kata ka jing penki ka don ka jonga haka bangan puli bangan tip ya ka Bible ka bala ja hangni hapo khasi jaintia ki jongi but ngala ngadoni we parlok ngala ong ye ba in pinwat ya ka kot mo ka ba tho sha phangkan ni ka Bible ngala da pha ye in lit ban wat khnang nang tai na po sinot house henry haba ilet imyo ya kata ka kot ka don kata ka jing thrang nga kwa ban tip ngakwa ban puli ka ka bajah kata ka por henry kala don ka wepat ka sngi kat banga nang penkhut ya ka yeng nganang penkhut ya kita ki kot ki banga jubo ngalap ya ka we ka kot ka kadai ka revival fire ka bala tho the Wesley duel. But ngala shim kata ka kot ngala puli but hangta hakata ka kot ka tho ya kita ki history jong kita ki Bible ki la banjah ki por menshwa ha America hadu China hadu Africa but haka way na kita ki lenong ka don ka ba tho shaphang ka ni ka Bible ka ba don ka bala ja hang ni hapo khasi jaintia. Bat ngala puli ya ka ngiyo hangta ha usnem kat kendai spa saw ngiyo ba utau Evan Robert mo nganget baro nang tip ya ka kerteng ka jong uni brio u Evan Robert ulong utau atyar uba ublay uwanra ya ka Bible u Evan Robert usdang hakasnem kat pra kendai puwe kat pra spa kendai puwe kum uta ukena ubadang kat lai snem but kadon kata ka jing seliang bat kata ka jing terang bat duai ba blay un pendap ya da mensim bakut bat ba blay un pa ya ka Bible bakan one hari wheels but habangi pai pat mo siya kata ka Bible ka bajahang ni hapo khasi jaintia haus nem kat kendai spotlight ngiyo bakadong kata ka balang hapo mauplang kasdang ban penlong ya kita ki jing duai minmit malakas ngin ningkong but hangta kita ki brio ki buwan siya kata ka jing duai ki wat ya kata ka jing teno ya mensim bakut hari khasi bat hakeleng ka perthei bat ngiyo haus nem kat kendai spa saw pade ka kita ki jing seng ki jongki kila nang kampenjur ya kita ki jing duai ki jongki bat kala don kata ka jing shetrhem haki bakin duai bat hashwa ba uta usnem unkut kita ki khasi ki bedong ki kristan ki badon hangta hapo ka jaka kila yo sngo ya kata ka Bible kabalak ja hapo rewheels but kata ka jing ka kupor ka baki ki yos ngo kala pen kemen ya kata ka mensim ka jongki but nangta makiru kilas dang ban penlet por hakaban duai ba ublay unthe no ya kata ka Bible kumba uthe hari wheels but amtang kata amtang baki duai kita ki ying mani ki jongki henry ngiyo la tho kata ka kot ba ki penlong ya kita ki jing seng duai ki jongki hala ki jongki yeng ki semru but ki duai na ka benta ka Bible ki kenna ki samla ki shim ya kata ka benta haka bakin duai but haba ki duai hangta ka kot ka tho ba haba ki kenna samla ki duai da kata ka with deep intercession da kata ka jing sad ka ba mi na ka donut ka jongki ki duai ringkat bat kata ka jing shit rehem but
Haus nem kat kendai sepasan pede. Kini ki Kristan. Kila rai ban penlong ya ke jing duai. Man la kemiet. Tat anda ublay unte no ya kata ka Bible. Bat ngio i. Haus nem kat kendai sepa henriu pede. Ha kata ka jing seng ke belong ha paryong. Ublay. Mensim bekut. Ublay ute. Ya uta mensim bekut. Jong ka jing duai. Bat ka jing sat. Ublay upor. Ute. Ya uta a spirit of prayer and intercession. But kata kalawan hiar ha kata ka por. But man laki sengi ke baki kilong jing seng. Wan utau mensim. Jong ka jing duai bat ka jing sat. But kumba kat prabnai kita ki brio ki lum malakas ngi haki yeng mani ban duai ma nakabenta ka Bible but ngiu I hadien kani hadien kata ka jingya sat ka bashirham ka jongki hadien kata ka deep intercession ka jinglong persistent ka jongki ka jing yaine ka jongki ha kata ka jing duai ublay uwan ban jingo yaki ublay uwan ban jingo yaki but kala don ka Bible ka bakraw kaway ka bang iyo inang ni kalong ba? What haba kata ka Bible kalawan? Kibriw, kim sange banduay, Henry kiyay beteng. Kiyay ti kam jeliw, hakita ki jing duay ki jongki, bat ki terang, bat ki sliang, bandon, haka jing don ka jong ublay. Ka donut jongki, ka terang, ya ublay ubaim. Habang ipetch kini ka history, but habang ipetch ki way ki history jong ka Bible, nginyo I baki briw ki duay da ka jing shirhem. Ki pinret yala di, ki yaine hakata ka jing duay, but ki yasad nakabenta yala di, but nakabenta ki way ru kumchu. Kadon kata ka jing yalong ka way, hakata ka jing duay. Nga wanra ya kani ka history, jong kani ka Bible hang ni hari khasi jaintia, kanang ban penki ya ki donut ki jongi. Bangiru ngin let hakaba ngin ti syakitaki eki bejeliu kenang baka donut ka jongi kan terang bangin ti biang ya kita ki pukri jong ka Bible kaba but ya kita ki pukri jong ka Bible ngin Laban ti yaki ha kita ki khosiu ki jongi habangi don ha kita ki khosiu ki jongi but kan penlong yangi haka banginang la bangin kamlet banti jeliu kaway ka vision jong ka balang ka jongi kalong bangin duai nakabenta ka end time revival kata kalong ka jing ito pau jong ka balang haka bangin duai ya kata ka revival ka bakadu but ka balang ka ba ublay ula sengru la seng ya ka haka jing duai la seng ya kani ka balang haka jing duai but kani ka khot amtang ya iway lani amtang ya arngut bakin ken penlut ya kata ka por ka jongki haka jing duai henrengas ngo ba ublay ko ban pen ken mau biang shengi ya kani ka sengi bala khot yang ngi iway pa iway sya kata ka jing duai haka bangin penret ya ladi hakita ki jing duai bangin don hakita ki khosiu ki jongi bangin wat ya ka jing don ka jong ublay bangin wat bangin terang ba ublay unte ya utau mensim uchong u uway ubreo jong ublay wang kumni hakak tien pareng wang. We pray occasionally for revival but not consistently. We pray casually for it but not urgently. Bonangi balayng mat. Balayng mat ya kata kajing te ka jong ublay. Balayng mat ya kata kajing tray ka jong umensim bakut kalong ba namar ngimpenlut por haki jing duai. We pray occasionally. Ngi duai ya katang hateng. Ngim long yaine hakita ki jing duai ki jongi. We pray casually. Ngi duai hateng. But ngi sko kumba kamlong kata ka badon kam. Ngasko ba ublay ukot yangi. Bangin ti but bangin plebiang ya kita ki pukri jong ka Bible da kata ka jing shirhem with earnest fervent prayer da kita ki jing duai ki ba shirhem ka jing duai ka ba mi na ka donor ka jongi da kata ka jing sad ka ba jeliu but da kata ka bangin yaine ha ka jing duai ngasong ko ba ublay ukwa yangi ha ka bangin let bangin tibiang kumba kita ki banget kumba kita ki kristan ha ki por ki ba menshwa ki le ngasong ba ublay ukot biang yang iwe piwe bangin let haka bangin ti biang bangin ple biang ya kita ki ki bala set kum mga mene la set no ya kita ki pukri daki ki jinglong pertai daki kita ki jing sngo hun ki jongi daki kita ki jing sngo biang ki jongi daki kita ki ba ki jinglong do haka jing ka jongi herengas ngo haka ni ka sngi ublay ukwa ban pen kan mawingi bangin let bangin
ti biang, bat bangin ple biang, ya kita ki ki bela set no, bat ban ai lat ya ki, bakin tuot, bat bakin kersoi biang, nak jing em ke jongi. Ublay ukhat ingi, tang bangin duai teng, Henry bangin duai man la kapor. Kum kabalang, tungin ti biang, tungin ple biang, ya kita ki pukri ki bela set no. Kum mga ong mene, ngi ken mau, kum no bau blay ula seng ya kani kabalang, kum no ngila sedang, la seng ya kani kabalang haka jing duai. Ki jing duai ki bashit rahem, ki jing duai ki bangi yo man la kasengi. Tungin pai biang, bat ngin yai pen klan, hadu bangin de yo ya kata ka jing te no buk, yo men sim bakut. Ngila yo shibon ki prophecy, ling ba ki shakri utrai. Bangin usher in, bangin wan ra, ya kata ka Ribaibl, hakini ki benta, jong kani ka perthai. Ublay ukhat ya ka balang, ling ba i apostle, bangin duai, bat bangin yai duai, nakabenta kani ka end time revival. Kani kalong kata ka heartbeat, kalong kata ka jing terang ka jong ublay, ba unthe, ya mensim jong halor ka dua baro. Tungin yai ne haki jing duai. Larangim shim la duai, tungin panmap na ublay. Nakabenta kata ka pop jong ka jing bam duai, sin of prayerlessness. U isak udan hapreng ka dem sniu. Udan hapreng kata ka jing terkong. Henry uti biang, ya kita ki pukri ban refresh. Ban refresh no ya la de, ban refresh no ya kita ka yeng ka sem ka jong ban refresh no ya kita ki jingri ki jingdup ki jong bat ya ki jing thong ki jing tem. Habangi pet shala de, habangi pet ki kristan keleng, ngidon hapedeng kita ka jing terkong, ki sngi ki dum bat ki yai dum, ka jing kermen ka badon kalong tang ha ka Ribaibl, tungin penlut ya ka por ka jongi ha ka bangin duai. Kabaar pat ngin pet, ka kabanja habang iti kan don kata ka jingele persya. Ken wan ki por jong ka jing do mensim, ken wan ki por jong kata ka jing sngau terkong. Unong shon on khanglat yangi, bangin umpoy siya kita ki Henry ngimday ban shepting. Ngidai ban longkum kitu ki laingut, ki brio ki bakraw, naka kenhon, ki rangba ba don bor jong u David. Habang ipai, naka kitab ka baar u Samuel, ka lenong ka baar pulai, ka dukhat ka ba katsan hadu kat nyo. Hang tung yo ba la pinya klad ya u David, u badan hang ta hapo ka krem adulam, na kata ka Pukri ka badan hapo Bethlehem. Da kita ki pat ya pom jong ki Philistia. U David udan hang tapo ka krem, bat hang tapo ka krem ula seliang ya ka ula seliang ya ka bat ula ong banda unu un ai yanga bandi na ka Pukri Bethlehem ka bahajan ka kerdop. Hang ning yo iba u David ula seliang kata ka Pukri kadon siya Shillong bat hapdeng jong bat kata ka Pukri kila don kita kipat ya pom jong ki Philistia. Henry ngiyo ba haba u David ula perta ula ong banda don unu ban ai yang ban di na ka Pukri Bethlehem kita ki rangba ki badon bor laingot ki rangba ki badon bor ki cross ya kita ki pat ya pom jong ki Philistia kim shim la shapting kila let bat kila tong ya ko ngiru ki don kita ki unong shon uban khanglat yangi bangin poi sya kita ki kat bangi dang ti un khanglat yangi kwa yangi bangin poi sya kita ki Henry ngim day ban shapti ngidai ban tur ngidai ban ti ban ngidai ban let ban tur sya prang hadu bangin da yo ya kita ki wala da u khanglat wala da u ya le ban wan ra shibon kita ki ding pen kiang ngim day ban shapting ngidai ban long ki baslur komba long kini ki brio ngim day ban give up Henry ngidai ban tur shaprang hadu bangin da yo ya kita ki kiban pen ki imbyang ya ka mensim ka jongi kita ki kiban penhon ya kata ka jing terang bat ka jing sliang ka jongi kabalai pat kabang yo hang ni ka long ba tungin money kat ba ngidang ti tungin nang bangin money yo try kat ba ngidang ti kat ba ngila jan syaki ka jing money kalong ka badon kam kadai ka jing yaro bat ka jing money
kejongi kaban pleno ya kita ki pukri hak kita ki riklau bat hak ki risham na ke kitab jingken ka lenong ka ba arpaway ka dokhat ka ba khatnyo hang tungio baki Israel kilaya rwa ya kani ka jingrwai a pukri to kersoy no mapi to rwai pai ktien ya ka kini ki kat bakidang yad hang ta ka jaka kini ki kun Israel kilay le kuno kilaya rwai kiong a pukri to kersoy no spring up a well kersoy no ko ki ruai bat ki mani yo try to ngiru ngenang ban yaro bat mani yo try kat bangidang ti ya ki pukri ngan ong pi kat bangidang ti haba kita ki ki kersoy kita ki ken wan ra ya ka jingkia ken wan ra ken penlong ya kita ki bala matla bakin yo ken penlong ya kita ki bedeko bakin Laban ya ken pleno ya kita ki jingkang bendi ki bala kang bat ken pelat lut ya kita ki bala syate mrau kata ko kaban mi kata ko kaban kersoi na ka jingem ka jongi kan kata ya ki we kata ko kaban tut na ka balang ka jong try kan wan ra ya ka jingkia syaki we bat kat bangidang tungin nang bangin mani bat tungin nang haka bangin yaro ya utrai habaki pukri kis dang kersoy ngimdai ban sangye banti henry ngi don kamingi haka bangin ya ne haka baya duai bat ka baya sat ngimdai ban sangye no henry ngi don kamanti sheba kam jelio larangi pet yakini ki pukri kiba min hendai ngiyo baki long kita ki pukri kiba jelio kimti yaki pukri kiba jendong henry kiti yakita ki pukri kiba jelio namar balai kitip ba haba anti yaki pukri kiba jendong kata ka kalaban terkhong no namar bakilong shallow namar kilong kiba jendong kamot kata ka kanum ne slem kan ringat no kloy bat kita ki ken terkhong no kalong kumjuru bat ki pukri jong ka Bible usatan pensange yangi banti jelio henry ngide ban kenmau bang ngimpat dei ban sange marsen yo ya ka henry ngin yaisa hangta bat ngin yai ti jelio ngidon kamban yai ne haki jing duai bat sha ya mensim bakut ba tre ngin ti jelio da ki ngin ti jelio da kita ki jing duai ki jongi ngin ti jelio da ka bangi wat ya ka khamat ka jong blai ngin ti jelio da ka bangi penret ya la dia khamat jong bat ngin ti jelio da ka bangi penlot por haka bangin money bat ngin yaro yo try bat ka don kamingi bangin sha ngin play ya la dia haka ba mensim bakut jong blai yo man tre haka jing im jongi haka khasi jain tia revival haka ta ka spa snem ka ba khat khandai spa hen riu nyu iba ki yai ne haka jing duai what haba ka ta ka revival kala ki yai don haka jing duai bat kinang khamya pen klan ya ka ta ka jing duai nadu ki barang kena hadu ki belarang ba ki duai kat kum ka tien ka jong ublay bat dak ta ka jing shit rehem ngasoban pen slur yang ngiru bangiru ti ngin yai penlut ya kata ka por ka jongi hakita ki jing duai ngin penlut ya ka por ka jongi haka bangin duai kat kum kata ka tien ka jong ublay bat ngas ngau hakani kasngi tungin let bangin reclaim biang ngin kam kenti biang ya kita ki pukri jong ka Bible ngin kam kenti biang sa shisin ya ka Bible haka balang haka jela bat haka rihi baro kawe ban mat ya ka Bible ka bashisha ngide ban pai syakata ka pattern syakata ka rukom ka ba ublay ula ai shingi kat kum na ka kitab ka ba ar ki chronicle ka lenong ka ba nyo ka dukhat ka ba khatsaw ka balong ka team jong ka jingdwai ka jong ka balang ru nyo hakani ka dukhat ka ong ba lada ki brio jonga ya ki bala khat da ka kerteng jonga ken penret yeladi bat ken duai bat ken wat ya ka khamat jonga bat ken pai no na ki lenti bamman jongki kumta tingan sngo na breng bat ngan map ya ki pop jongki bat ngan penkia ya ka ri jongki ngidai bandon ya ka donut ka bas ngorin ka donut ka bas ngautu bang ngimla shu bande na ladi ngidon ka bandon ya kata ka donut ka balong broken ka donut ka balwet hakmat jong ublay bat kata ka donut ka basyanya teli hau
Ngidai ban persist, ngidai ban yai ne, yai duai, yai penlut por, hakabangin duai bat wad ika kamat ka jong ublay. Uway ubriyo jong ublay uong. Revival is not found in a place, but a position. And that position is on our knees in prayer. Yaka revival nginum syam yaka haka jaka. Henry ngin syam yaka revival habang idon hakita ki kotsiyo ki jongi. Nakini ki dukhat ki bangiyo ngis ngoto bangi day ban don yaka ta ka jing trang ka ba kinjablay ban wat yaka kamat ka jong try. Ujisu uang sok kibat tangan bat kibat sliang ya kahok nabaan pendap yaki hatungi tangan hatungi sliang kambun ya utrai ha ka jingem ka jongi hatungi laban ong kumunong roi sam. Will you not revive me so that your people may rejoice? Hatumim pen ke empat yang knang bangan yoban nek men hami larangi sliang ya kata kajeng pen ke Biang kala day ka poringi hakabangin ino ya ki way kita ki pursuit ki jongi kita ki jeng be ki jongi bat bangin wat ya kata ka ka balong ka badon kam bat kata ka long bangin wat ya kata ka jeng don ka jong ublay bat bangin wat ya kata ka jeng tray ka jong ublay ka jeng tray ka jong mensim bakut haka jeng ka jongi Shushung yo bangi day bandon kata ka jeng kala ka bamut ka bashisha ka jing kala ka bamut ka bashisha kam day ka jing tray jong ka do Henry ka jing tray jong ka jing ai tungin sya yo try ba unwat yangi bat kumjuru bangin kala ka bamut na kita ki lenti baman ki jongi ka jing tray ka long ka jong ublay Henry ka jing IT ka long ka jongi tungin IT ki jing ki jongi bangin sya ya ublay ba un tray ha ka jing ka jongi ublay ukwa ingi bangin ti biang ya kita ki pukri ukwa ingi haka bangin ti ya ki pukri ya kita ki nan ya kita ki sisters henry ukwa ingi bangin ti ya kita ki pukri ngio ikat kum na ke kitab Jeremiah kalenong ka ba ar ka dokhat ka ba khatlai hang tu ko ba kita ki ai ka ba ublay ukwa ka long ba kwa yang ibangin ti tang ya kita ki kinan ki jaka ki ba Shillong tang ki jaka ban pelang ya ka henry ukwa yang bangin ti ya kita ki pukri ki ba jeliu namar balay kita ki sisters kita ki nan ki long tang kita ki jaka ki ba pelang ya ka bar ka hang ta kamlong ka ba thamai henry ki pukri ki don ya kata ka fresh water ki don ya kata ka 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 ba thamai bar ka ka ba yai tu larang isuti tang ya kita kinan ngenduno ya kata ka freshness jong ka jing ihit ka jong iyo tra ngenduno ya kata ka jing long thamai jong ka jing shakri ka jongi but ngin shulia ya ki tang bangin shi penhun ya ladi but nginum la banti jeliu but kita ki kinum long kita ki ki ba fresh to hakani ka sngi ngin hakabangin ti ya kita ki pukri haka jing sngorit tungin pai biang syakata ka jing don ka jongi hakita ki jing duai bat ban wat ya ka khamat ka jong ublay bat ban pai no ana kita ki lenti baman ki jongi tungin duai bat ngin yai beteng ban duai na ka benta ya ledi bangin duai na ka benta ka balang bat bangin duai na ka benta ka ri kumba u Daniel u duai larangi pet ya ka kitab Daniel ka lenong ka bakandai ho nginum pet lut ya ka henrengan chu ong shapi ngin habangi pet ya ka kitab ka jong Daniel ka lenong ka bakandai hang tung yo iba kumno u Daniel u duai u Daniel u sngoto bakata ka por jong ka jing ring mrau ka jong ya ki kala deban kutno jan dep kita ki nyau paus nem jong kita ka jing ring mrau ka jong ki sha Babylon but haba u sngotu ya kata u let ya khamat jong ublay da ka jing sngorit u let ya khamat jong ublay u pan map no ublay u duai ya ka jing map ka jong ublay u duai ya kata ka jing isnai ka jong ublay u duai ba kata ka jing pelat ba ka jing pen ke Biang ka jong ublay kan wan kumju ngiru ngis ngoto bangi hakita kisngi hakaba kata ka jing kular ka jong ublay hakaba un teno ya mensim jong kala jan ngila hakita kisngi ki bakado batto ngin longkom u Daniel ngin let ngin duai u Daniel u duai ya kata ka jing duai a bold prayer hakamat jong ublay ai ba mangiru ngin let ngin duai da ka jing shlur ngin duai da ka jing shlur ngin duai ka jing isnai ka jong ublay ngin duai ka jing kala ka mamut ngin duai ya kata ka jing pen ke empat ka jong ublay
tungin mantat, tungin penrit ila dia, tungin kerpat ya kajing isnai kajong ublay, tungin mantat banti kam jeliu, daki jing duai kajong tungin kam kenti biang ya kata ka Ribaibl hakari kajong haba kenang bangin yo mo bakita ki ki baim kentut na kabalang kajong ublay, haba kita ki ki baim ki don haba kita ki ki baim ki kersoy hakabalang nginyo bakita ki ken tuod no nakabalang ken tuod no siya kita ki snang ki tao ki bangingi don ken tuod no siya kaleng ki jaka but kat siya ba kini ki ken tuod kan wan kata ka jing penkia kumbang yo ka kitab Ezekiel ya kita ki ki batut na po ka temple siya no ba kita ki ki tuod kan wan ra ka jing kia ay bakita ka rukan kersoy biang nakabalang ka jong ublay. Ay bakita ki nginti siya ki bajaliw bat bangin yo bakita ki ken kersoy ngin yo bakita ki ken sedang ban mi bat ban tuot biang bat siya kanu ka jaka kabakini ki ki mi hasya kabakini ki ki tuot ngin yo ya ka jing penkia ka jong ublay ka ban wan kata ka Laban ja larangi don kita ki jing duai ki jongi larangi long yai ne haba ngin wat e ka khmat ka jong ublay tungin long casual henry to ngin long desperate ya kata ka jing don ka jong ublay ngin long desperate ngio ya kitu ki sispa ar phongun ki badan ha kata ka kamra ka bahaneng kila shong kila up Kishong hakata ka jingdan ka jong ublay, but ngiyo ublay umi pau haki. God showed up, but ngiyo ya kata ka jing tray ka jong uminsim bakod. Ngiyo kumno bala penkala kongpong ya ka pertay. Kalong kumjuro. Kat bangidang up hakita ki jing duai ki jongi. Ublay unthe yo minsim ujong bat ngin yo bakat ka jing tray ka jong ublay haka balang ka jong ngin yo baka balang ka jong ublay kan tray bat kan dap da ka bor ka jong ublay ngin yo ya ka jing ki jong ka Ribaibl kan sedang haba ki briu ki jong ublay ki led ban penrit yeladi haka mat jong try na ken mau biang ikatuka ka dokhat ka bai apostle idang sidak ban kren nang hakini ki kendat sngi mo naga kitab ka jong Habakuk ka lenong ka balai ka dokhat ka baar Habakuk wang atrai ngalayo sngo ka jing bena sya phang jong mi tingala syap ting atrai to penim yala ka kam hapdeng kini kisnem to pen bena ya ka hakajing bitar to ken mau ya ka jing isnai ngila yo sngo ya ka ei ka ba ublay ula de ban le hakan ka rikhasi jantia ka jongi ngila yo sngo ya ka ta ka jing tray ka jong ublay da mensem ba ko jong ngila yo sngo henry try ngi kwa ban yo ya ka ni hakata kisngi ki jongi ngi kwa ban yo ya ka ta ka jing tray ka jong mi hakini kisngi ngem kwa tang ban shu bena ya ki ngem kwa tang bangin shu sngo ya ka ta ki kana henry ngi kwa bangin yo bangin don benta hakata ka jing tray ka bakat do ka jong me tungin ple ya ki don ki jongi tungin penlut ya ka por ka jongi haka bangin ngin don hakita ki khosiu ki jongi bangin penret ya ladi ngin wat ya ka khamat ka jong try ya ka Ribaibl lakha haka jing duai but they haka jing duai bangin yo ya ka Ribaibl ka jong play kung mga ong mene kadon ka jing kermen tang haka Ribaibl habang ipet ya ka pertay saudong jongi ngiyo bakadon hapreng ka jing terkong kadon hapreng ka jing dum ka jing kermen kabangidon kalong haka Ribaibl try te ya ka Ribaibl ka jomi te ya ka Ribaibl ka jomi ngas ngaw haka ni kasngi ublay ukwa yung wepi we bangin pai shi ki jing im ki jongi lesi kila don ki ki baset no ya kita ki pukri bakin kersoy nangi lesi haka balang ka jong ublay ru kila don ki ki baset no ya kita ki ki ba im bakin tuot bakin kersoy ngas ngaw haka ni kasngi ublay ukwat ingi haka bangin pai shala ki jong ki jing im ngin pai shala dihi but ngin tino ya kita ki kita ki kendo ki bla pendap ya kita ki pukri ki jongi ngin tino ngin wengno ya ki na ka jingem ka jongi but bangin ailat ya kita ki bakin kersoy nangi tungin syem kendat kani ka por ngin pai shi ki jingem ki jongi ngin pet ya ladi hatungi don ya kita ki ki ba hatu kita ki ki ba ki mi bat ki tuot nangi hatu ngi wan ra ya ka jing kia ka nugo nugo jaka ka bangingi don
Ne hatula set no ya kita ki na ka jingem ka jongi. Tungin yet ya lade. Ladak ngi ngau tho ngi tip ka ka badon ka ka ba set ya kita ki ki ban tuot dan ki ban kersoy nangi. Tungin tino ya ki ngin weng no ngin khala no ya ki na kita ka jingem ka jongi. Bat bangin sya ba kita ki ken kersoy biang nangi. Tungin shem ya ka por kendian. Ngin wat ya lade. Ngin yet ya lade. Hallelujah. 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 Pa blay bi jonga ni wanak mat jong mi ken ko pa. Kumbangi long ken ko try, kumbangi long ko pa. Try mi tep ken ko pa mi yo ken ko try. Ki kita ki ba set no ya kita ki ki jong me ken ko try kita ki ki ba ken ko try ki ba me la bo ka donor ka jong ken ko try ban set no ya ki na ka ba ken tuot ken ko pa ngi wana khmat jong me ken ko try ban ngi dwai ken ko pa kan ka step ken ko try ha kan ka no phais ngi ken ko try ngi dwai ken ko try weng no ken ko pa weng no ken ko try kita ki ken ko try ki ba set ken ko try la da ka long ka de ka jing long per thei ka ba na ka jing em ka jong ken ko try ka ba set ba ka ba khang no ya kita ki ken ko try ngi dwai ken ko pa ha kan ka sngi ba men weng no ya kita ken ko pa la da ka long ka jing brai jong ka do ka long ka jing brai jong ka kalong kita ki ken ko try kijing snow hun kijing snow biang kita kijing long indifferent ken ko pa ki ba set no ya kita ki ki jong me ba ken tu na ka jing em ka jong ken ko pa ngi dwai ken ka sngi ken ko try tino ma me ken ko try but weng no ko pa weng no ya kita na ka donor ba na ka jing em ka jong ken ko try ngi kwa ba kita ki ki ba ki jong me ken tu ba ken mi na ka jing em ka jong ken ko pa try a blay be jonga try ngi dwai ken ka sngi ken ko try ngi dwai ko pa blay be jonga try weng no ko pa weng no ki ken ko try ki ba khang ko pa ya ka ka jong me ba kan mi ba kan tuot nang ko try weng ko pa blay be jonga try ngi kwa ken ko pa blay be jonga try ngi kwa ba ni ken ko pa ya kita ki ki ba ki jong me ken ko try ba ken tuot ken ko pa ken tuot na ka jing em ka jongi ken tuot na ka balang ka jong me ken ko try try la dangila do no ya kita ka jing ka baning kong ken ko try ngi dwai ken ko pa blay be jonga ha ka step ha ka sngi ken ko try a blay be jonga men pen dap no ken ko pa ngi da ka jing ka jong me try la dangila kam bhai ka per thai ken ko try la dangila kam ki wei ban ya me ken ko pa ngi dwai ken ko try men weng no ya kita na ka dono na ka jing em ka jongi ken ko try a blay be jonga but pen dap ngi ken ko pa bangin la bangin ya me ken ko try a blay be jonga try shim me ken ko pa shim me ken ko try ngi kwa banyo ken ko try baka balang ka jom me ken ko try kan long ka balang ko pa ka banwan ra ka jing pen khia ken ko try shikita ki jaka ki ba saudong jong ken ko pa blay be jonga try ngi kwa bikita ki ki ba ki jong me ken ko pa ken tuot ken ko pa na ka yeng ka jong me ken ko try shikini ki shlong ki ba marjan ki jong ken ko try a blay be jonga bangin yo ken ko try ka jing pen khia ka jom me ken ko try a blay be jonga ngi dwai ken ko pa pen ke ngi wei ken ko try pen ke ya ka jing ka jong ken ko try bangin long kita ki bisu hun bangin long kita ki bisu long blem ken ko pa blay be jonga hin ringin long ken ko pa kita ki bisu rem ken ko pa blay be jonga try pen dubbing it on men se mu jong me ken ko pa blay be jonga I ken ko try be kita ki fresh waters ken to na ka jing ka jong ken ko pa blay be jonga oh try shim me ken ko pa try hanging don ko pa hanging don ken ko try ngem laban buri na me ken ko pa mi yo ban mi tep ngi kumbang ngi long ken ko try shim ngi ken ko pa blay be jonga shim ngi ken ko try a blay be jonga try trace shi sien ka jing ka jong ken ko pa trace shi sien ken ko pa blay be jonga
try ngila yo snow kan ko pa ya ka jing ki ba ka jing tray ka jong me kan ko try hagini ki benta jo kan ka ri ka jong kan ko try but try ngi kwa kan ko try am tang ban shi yo snow kan ko try henry ngi kwa ko pa ble bi jonga ban mar ko pa ya ka ta jing tray ka ba crow ka jong me kan ko pa ha ka bang yo i kan ko try ba ki men siem ki ba ko dor kan one ko pa shame kan ko try shame me kan ko pa try ya rubbing kan ko try bangin la bangin ti ngin la kan ko try ban yai ne akita ki jing duai ki jong i kan ko try ban ngi duai kan ko try the ka balang ka jom me the ngi wei kan ko try a spirit of prayer and intercession kan ko pa blebi jonga bangin la kan ko try a blebi jonga ban duai ban ya sa kan ko try da ka jing shit rahem kan ko pa blebi jonga but try bangin la ban yai ne ko pa kita ki jing duai kan ko try a blebi jonga oh Jesus shema me kan ko try ta ingi kan ko pa ta ingi sa sien kan ko pa blebi jonga what I ba ka donut ka jongi kan kan ko try what I ba ka donut ka jongi kan chu hun kan ko try Henry try stir ma me sa sien ko pa blebi jonga stir ma me sa sien kan ko pa blebi jonga try bangin id kan ko pa ngin id ya ka jing dwai ngin id kan ko pa blebi jonga ya ka jing don ka jomi kan ko try a blebi jonga Komba mela khot kan ko pa mela khot ya kan ka balang kan ko pa try kita ki jing duai kan ko try ai kan ko pa blab e jonga baka ta ka jo ka men siem kan don kan ko pa what hakan ne ka por kan ko pa blab e jonga try ngin e ya ka jing duai kan ko try a blab e jonga oh try shema me kan ko pa shema me kan ko try a blab e jonga mela ai ka tien ka jom me kan ko try bangin usher in ya ka ta revival kan ko pa try hang ni don kan ko try hang ni don ko pa blebi e jonga ni up ko try ni up hame kan ko pa blebi e jonga hang ta kan jing tray kan jom me kan ko try ban ni tip kan ko pa men pendep kan ko try men pendep kan ko pa blebi e jonga shemingi kan ko try shemingi we kan ko try naduki kana haduki samla haduki rangba kan ko pa ai hangi kan ko try uta men sem jo kan jing dwai men sem jo kan jing yasat kan ko pa blebi e jonga oh shemame kan ko pa ni play kan jing em kan jong ni sheme kan ko try ni IT kan jing em kan jong ni sheme kan ko pa try shemame kan ko pa shemame kan ko try hallelujah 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 oh rabashande hallelujah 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 amen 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 nga IT ni ka por hai Pastor Danny bin shim ni ka por barang sabaro hallelujah tenok po ang lebangin yang lang ni ko por man ay ngu try nam takani ka kubor try kren singi kong kubor ka ban kersiu thia ingi ako nong tang ni ka way ka jingduai bat ka Bible kaya lang dangi ko ang itrang ka Bible ko dik mo in ka Bible ka jingduai ka di ka way ka jingduai shimet ka jingduai kum ka balang nginele shitom bat ngin duai pen bor la de ngin duai de tang ha ki jing khosiu jung in ka Bible jong try hallelujah try ngi wana khmat jume ne ka por ko try yon man ai ngu me ka try ko me la kren chingi ko try na ko ka por per choi ka por ko try ble jong try shisha ko try ble jong try ngi i ko try ble jong try ba ko try ngi don kam palat ko try ble jong try ya ka jing the no buk um sim jume sai shi sen pat try habang i pet ko try Saka jing long jing man jong ka perthai ko try ble jong try ngi i tang ka jing pot plak ko try jong ka try ngi ko try ble jong try ka jing snew pa ka jing le bom man ka long ka pala jor hado kata ble jong try ba ko try ble jong try ngi duai ngi ka por ko try kum ka balang ko try ble jong try paning kong shwai yang i ko try ble men kta ko try
ablay jong atra begin long atra ablay jong atra begin so thu atra ablay jong atra ka jing day ka jan bat me ka atra ka jing duai ka atra hagi kho se jong in dem ka atra ablay jong atra pangin pangin pet cheme ka atra ablay jong atra try jisu yarap ingi ko try hoi ngilong ki bring ngilong ki bun kam ko try ngilong ki duna ko try rai wat kata ko try ablay jong try ai ka jing ai ka jume ka try pelongi ko try mengila ban dem ban duai ko try ablay jong try ablay nomor ngi tip ko try bangi pai ka khamat cheme ko try me ong ko try me la ong ko try ablay jong try bangi pai cheme try lagi khamat jungi ko try ha ka jing ai ti lut ko try ablay jong try ha ka jing kala ka mut ko shisha ko try men yo so ngi ko try but men pen ben khia ka ri ka jungi ko try ablay jong try ngi pai cheme ko try ablay jong try bu pleng jungi ko try iwe piwe ko try ka jing khia ko try kajing khia ko tra hle ka donot jungi ko try magin hun ko try begin Shillong kumne shikumne try mrei men bu apo jungi ko try yo men sing jing duai ko try ble jong try begin one ko try ble magin ple ko jing mot jungi ple ko try ble jong try kita ki donot ko jungi shame ko try able jong try begin pat ki donot ko jungi ko try na kam ta ka jing sneer jong ko prothai ko try ka pop ko bangi i ka ne ko try able jong try magin hun shu try able jong try Pagin siu sko hun tang ha kijing sko biang la jong ko try ble jong try kijing sko biang hala de ko try ndoi ko try in wan chame ko pa try kene ka por ko try ai ngo ime mela krending ko try kum ka balang para kene ka por ko try ba me ngin mi na kene ka jaka try ai ngin mi na kene ka wei ko try ka jing so thu try ka khubor ko me ai ngi ko try ba mela bu try ko ta able jong try kijing khia ka donot ko jong try ban duai ko try able jong try ka borom hi a sheme ko try able jong try sai sin meng ko pa kur khui gine ko pop rang sa barong ai ti no sheme ko try pa try bangin mi na gine ka jaka to ai ba jing ba me ble ko pa ko jing ai jume try jisu jing ban shat por me man sim ko ai bikini barong kin don kat bat ngi kiru ko lang sulong satlak per thai gi bo khat kar par ka karteng jume jisu nadu man ta ban bam chukru amen hallelujah we alive Hallelujah.